thì cũng bảo phila batai ngui ngi phi om ba cái này cái thầm bò thì long cái miếng mới thì cái thây vậy thì cái na cầm đây cái bà cha tăng mình tăng cái bò bằng năng sửa snow mà đây cái bà là juja nó được cái bò của mình xóa và cái way vậy cái bà cầm pau sẽ bà cái bà cái brio mà cũng chụp ban sẽ khmat ban thu thì bà cũng chụp được phi om ba cái cases cái năng kêu các năng miu snem cái cases cái năng kêu mà thì cũng lúc cái này jing kta jong kani ka jing thombo ali ki long kami ki khna mo ka kta ya ki bat kum ya ga ye gi bro kawe tila dangi kren chapang ka jing sha thombor mo bat ka jing kta jong ki halor ki ken thei bat ki khna tening kong ning sharp e da ngi kren chapang ka jing kta halor ki ken thei ken te lada ka dei ka jing sha thombor halor ka met ka phat ni yo I ba don ki cases mo lada kajur palak kajing sha thombor ki ken thei ki do no ya ka bor perkhat lani ki don ki jing duna no hakiwi ki dukhat met pat kumta da phi ki don ki cases ba teng ki myo sngo sho namar ki la sha sho palat hakalyang ka skor lani teng ki myo I sho lani kila duna kata ka jing ka bor jing yo I ruma ti ki don kumita ki cases ken halor ka met ka phat mo ngakran te hakawe hakalyang ka pisa pilan lada kimyo ka jing yarap hakalyang ka baibam te ka weru ka bakong san e ka long halor ka jing perkhat perdan ka jongki ni so tho ba lada ka jing sha thombor hakanu ka liang ru ka pen mong hi ma mangi kum ki brio ni dan hi kata ka jing sngo mong ni perkhat yaki kita kadaw ka hakalyang ka jing perkhat perdan hi ka dei ka we ka ba kong san e ken bat ka we ru ka long ba ki shong seer man la por ya la ka jing im la jong kim tip ba lano teng ki don ki cases ki bangi yo ba ki ken thei ki oma teng ngim tip lano ngi la ban chusha ban sha sho hadu ba ngim tip mo yo ja bangi la ban klat no lani ban yap no ma te hakalyang jong ki khlong khna pan dangi pet ma ki don ki cases ba hakalyang ka met ka phat lada usho ya ka kemiru unsho lang ya ka ya ki khon ki ktiru te kawairu ngiyo I ka kat kum ka organization jong ki cases ki bangila yo ken ki bangila handle ma ni iba ki ken thei ki kham pendem lani ki long submissive lani ki long jar bha lada ki la don hukum ki ni ki jat yuma ki jat situation de te ki kena senang pat ki khamlong dom riang lani aggressive ma te kani pat ladang ong kum ni pat kamut ba ni generalize no ya barok ken ba barok ki long kum ta namar ni so tho ba na we khlong na we khna sha we khna lani na ka we ka khna sha we ka khna kan don hi kata ka jing ye pher ma ha ka liang ka jing kta jong ka ta ka jing sha thambor te ngine pet ya kani pat ba namar ba bun sin ki khna ki layo I ba hayeng hasem ma ka don me kata ka jing sha thambor ka don me ka jing sha sho ka kemi ka sha sho man la kasngi te makiru kisdang ban shim ya kani kum ba kadai belong bet man ka porte like normal ma la long no kum ka habit man ong la long ka jing blien ba man ka sngi ki yo I ba kadai bet banja te kani pat ka makiru kila asdang ban internalize no apo jong kiru ba ho to la shay da ka long yang kum niru komut kadai ke ba hab banja ken te kading ikot kata ka cycle of violence mo te lani kata ka ngiyu iba kani ka rukom namar ka ni ka jing sha thombor ba kilai I palat man ka sngi ka penlong no ya ka jing im jong I khna ba indang yai kala ba kani ka violence kan yai ne te kani ka jing sha thombor kan yai ne bat kan yai beteng ha ka jing im jong ki te ladang I pet ha ka liang ka pisah pilan pat ma financially lani economically dang ya keren te lada ka baibam lada kimyo ka baibam te kandon hi ka jing kta halor ka puli puthi joki khna ni I khamtam hakit ki yeng ki sam ki babun shipara mo lada la I no okpa ka yeng lada ka detang ka keme ka bapet yaki ka ba tre na benta joki mo ka ba aibam te ni I ba u baningkong lani ka khun ka baningkong ki zdang ban ki haban ri no iki paraja ka bakin yo li school kim yo li school sho kila shim no ya kata ka kamram
jong ka kemi ma kila asdang ban pet ban ria la ki parala jong te bat hakawi kaliang ru kalong haka kwat ka khya ken te ladangi keren chapang ka jingkta ka kumbang ong mene ya ka kentheru hakaliang ka perkhat perdan kadai ka bakong san hang ni ru kalong kumju ya ki khna namar kilayo I man la kapor ba kaladon bet ha po yin jo ki shudon bet tang ka jing ya la ka jing ya sho ya dat te takadaw makiru kila kumba long hi ka kami makiru mentally makiru ka jing perkhat perdan jong kiru kala khata ke te makiru ki shushong bet tang ha jing ka jing sir hiting ba ngin sa poi bante ha kani ka apot ba ngin sa don biang ba upa undawan chayeng ula ban sho ya ka kami dai te ki haban long no ready ya ka e ka ban saja teng kini em ki long no ba lada ki ladon hukum kini ki situation hukum kini ki apot don ki khna ba ki wat la no shwe lat naka family la jong lat naka yeng kasam la jong pa ki don ki bangop no ha ka jing di buat lani ki la ruban don jing e ha ki kam arngut ma when we talk about relationship ma ka jing ya dai ha pedeng ki arngut te ka la ruban don kata ka jing e in the long run ken te kawai pat bangi kwa man kena bal namar ba nginda pet ya ka jing sha thombor em teng ngiklet no ba kandon ka jing khata yi ki khlung khna ngikum ai no ka attention lani ngila ngi keren chapang ka jing ya slok ya ki kinthai hindre ngiklet no pat ba ki khna ru ki don kam namar makiru ki yo I te hang to ma ki yo I ba ka e ka baja yeng hasem te nga try teng ngi ru ngi kum klet ba kadon kam kata ka jing ye keren bat ki khna namar kadon ka jing khata kalong ka ba kham he ken te lat nang ta tingi teng ru namar ba kham tam hau ni u khlam mo por ba kadon ka tu ka por ba kadon ka jing khang dam ba ki ken thai kim la ban mi shabat but ki cases ki bang yo ru ki bon hi jong ki ken thai ki badon khod don kti ti si sen hi balada ka kami na yeng ka yalam lang ru ya ki khon te ki don ki cases ki bangi ngila hab ban yarap ya ki ken thai ba kinwat jakare ba kinwat ya ka ya ki jaka ki ba shong shingan pat lat na ka yeng te kala don ru kapor ba haban penya khlat no kenya I ya ki khlong bat ya ka kami mo ya ki khon bat ya ka kami ki haban ben penya khlat no namar ba ka shelter home ka bangi don na benta ki kin thai kam shim ya ki khna ki bla kham he mo te ya ki khna ki bla kham he ki bla san snem shjong mo te ka kila bu no haki yeng jaka sa jong ki khna ken te hakatu kaliang ru ni iba taka ba penya khlat kum tu kidu no ikatu ka jing te baki de ben yo nak ka me mo te nalor bakila sha kum ta nalor bakila yo I ba ka jing sha thombor hayeng te hakapor bangi ai jing rap ru teng la penya khlat no iki te ka khata ba hi ken yeki ki barang red ki barang don kam ka jing ho na ka me mo te kata ka